Kani gede dashe MEGHALAYA be ipten sobhai pi paro shaktup kubor mata ke janmiet shoban panch ki kubor bebna ik petchwaik mat kongsan Jurip ke KHASI ya ki jaka jongka lau mau pat halor ke jingkerno ITBA ni ki jaka Lapin kinria ki nong de madan ha kendai lat lingba ke jingpen khalai nusip anong ba shalong Rakhi ka akajwani ya ka jingdap khanda khosnam de kinong rai tan rai jangathan chte lami Bat kershan ba Adelbert nong room ya ka jingtmu jong ka sarkar ban pen kinria ya ki bisyong basa atham yo mola Ki kubor ki babnya Ka Executive Committee jong ka KHASI Hills Autonomous District Council belalam Commando Chief Executive Member ba Asham Board lang Renjak lalit jurip ya ki benta jong ka lau maupat hadin ke jeng keno bala ITBA sya ki babon ki MLA yo ba Renja la senran lang do chairman jong ka council ba strong bala kharjana ki executive member ki MDC jong ka seng VPP bat ki we ki dekot jong ka council kani ke jeng le jurip ka long hadin kajing sngow kia de ki kenhuan jo ki samla bet ki container ka VPP ha ka bede ba kajing long jong ki jaka cloud na kaliang CM ula pentikna ba kajing lang ka bakirpang jo ka executive committee kan salong shen na ka benta ban yatai sani halor ka te ka benta ula pentikna ru ba unsa shim kia la da lap ya ki jing shisha Hadap mentahi ngi nak sa ko undong yam simtip jenden mar kadau IP ka jingwan jungi mentah ni kalong tak senjam ka benikong baka senjam ka ar kalong bangin sa syong gi isi hagani ka kanjat sngi pat ngi sa syim ya ka senjam ka ka bangin rai na ka mentapan pendapat ya kan ka cloud ka badan kam na kam tak imlang ka salang ngantip ya kan ka jingyo jong kini ki breu jong kini ki kenhon ki biyo ki basi ini ka put hang ni Ngantip lagi day sisaan em kibalayat ket kum kalenti. Kabakongsan ban pendunai ka jingkapnya asor shalong ka sarkar jelah ne ka si kelas dang pan penkenria no ya kinong dimadan na kathan kendai lat. De kispa ngut kinong dimadan klei lum lang ban up ya ka jingmi na ka jing pen khalai nusip khanang ban yo ki jaka dia jing de bethamai. Da ka ba ai lat shwai ki tu ki bedon ki kot kisla bekin yo dia jing de. Kini ka sinjam ka bertemu berbensuk kinong let nong wan bat ben pendunai ke jengkapnya kalong hadir belai merjengmut ki benai ki seng jong kinong dia madan ringkat ki bor badikmi halor ke jeng pensngau jong kinong dia madan ke sarkar kala penting kena ban yai beteng ke jeng kersan ban penbet ki jeng ba ke jeng pen phai ki jaka dia ki bethamai Shibinta ban rakhi ka National Broadcasting Day baka jingdap khandai posnam jonga jing shakri ka Akashvani ka North Eastern Service of Akashvani hine ka si ka penlong ya ka cultural concert ha ususo tham auditorium Shillong kinong ruai na baro pratli ki jala ka than chite la mingi kilai shibinta ki jing ruai tan rai prepare ka bapin i ka jing ruspa jong ka culture jong ka than ka Director General ka Pragya Paliwal Gor kalapan pau ka pateng jong ka Akashvani bat ka benta jong ka ha ka bapin ya tli ki sur per limba ka jing pen penapat ba lai don lang u Commissioner and Secretary sha ulat ka jalau Dr. BDR Tuwari badu ADG ka Akashvani badu darshan u Ashish Bhatnagar na kaliang Tuwari ulapan pau ya ka jing dei ka banne jong ka Akashvani ha ka juk jong ki la pathai khubor ba yo sngo bat yo I dak bakhot ya ka kum ka sur ba ka jing ithu jong ka jat benrio hakini ka janmiet lapen I ki jing ruai de kinong ruai ba pau na kaleng ka than chate la mingi As we approach these historic milestones, Akashvani stands renewed, relevant and ready for the future as I can see from the youngsters present here. For you all, for the new generation, we have evolved. We have taken several steps to bring Akashvani closer to the younger generation and to the new generation, the Gen Z that is called. And Akashvani plays a very pivotal role, and Northeast service of Akashvani covering so many languages, so many dialects and different aspects of the vibrant cultures arena
It is a full of galaxy and it has a legacy. In the Silang, now there are the other state-based Akashvani services are also, but Silang service station is one of the oldest in the northeast and it has its own importance. UMLA kanot Shillong by Adelbert Nongrum lapen pau ke jengkermen baka sorkar MDA 2.0 belai lam da keseng NPP kan pendap ke jengkular jongka ban pen kenria no ki besong basa athem yo molang shwaban kot ke samoy trekam ke jongka da ka pen pau ya ke ke jengle kum ke jeng job kabla upslam bha na ke benta ki patba uba Nongrum ulapen pau ke jeng sneu ke te jaka da ka bainu jor ya ka kum ke jaka sa jong Islam ulakin turu ke sorkar ban weng no ke jengkhang ke bakhang ya ke surok ha ke jaka da ke boong bakan ya rap ban penduna ke jengkap nya ke bajur pha ke bakta ke nong let nong wan ki ba malak sngi ke jengit ke bas camp ba kan ke sorkar MD 2 kan lehok jong kamram kumba kala depan pen pauru moha ki ngamur kasian mar sindap collection bahkan day ke government of the people ingin apa ke pot oh nila susah pen keluar nila susah pen humility nak koi ke pot nak koi election dengan dong kejengit bas camp ban ikenti swapan kut kan ke term bahkan ka jengtemu hi bat pen karya ini ki parlok nong song song te jaka kan long successful par kan long ke bejok haga jing persang bania daya ka Mariang kedua Barsno Maulai ringkat ke jing trelang bat ke Meghalaya State Pollution Control Board ke enforcement wing jong ke KHASI bat gitu khot gi dor bar prepare jong ke digathan kila penlong ke jing pensu thu pat ba kham tam ki dukan ha ke digathan ban penduk sendon no ya ki jing pendon kam ki plastik kum si benta jong ke jing thmu la penlong ru ki jing jurup ya ki dukan ha ke digathan ban pet benia ya ke jing pendon kam ki tiar plastik bala a jing bet ka FSSAI Habai jeng krench kelap thai kubor urang ba dong jongka Maulai Putmuri uba Churchill siemle ula kentu ki nong snong bikin ra laki jongki pelajan bat kentu ru ki trai dukan bikin sange shi sendon ben pendon kam ya ki plastik Mungkin nama ba Jengwan Japan Pollution Control Board kita kasi kalau tangban awareness ya kini kinong siyang bukan plastik habis ini kini plastik ka jing yo jemot ka jonga na Pollution Control Board masui ha baki ni kidukan ba kai kamtam ya kini ka sinong mulai baru hoy bangidon kam bangin pen don kam no na kini ki plastik ki bangi kila bu kapan kila sna kapan namar kini ki plastik kinong di basni euro kila ban tang sipor kinsne no ndai kini ki plastik Deputy Commissioner Kariboy Abhilash Barnwell Henin Kasngi Ulapnlong Kajinghelang Beginong Elam Jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association Banweng Kijing E Alor Ki Khandrutli Ki Khadrop Siu Khajna Blakno Bekilong Be An Hariboy District President Kasenjuk Uba Moslander Margar Ulakdo Kajing Sha Dawa Pisa Bon Sien Hadu Ars Pa Tengka Shi Khadrop Nakinong Nyatrok Nakaliang audisi ula pentikna ban shim kia mardor ba ula kular bani trelang ban pendu ia kum kite ki khadop lum khajna ki baklem yo jingbit lada kin khang ka an kin lek swa ban pan jingbit swa ban wan jani mo ban yo so ka kot ban yo so ka permission te kamut kan yan apsibun ke nyangi namar ka konsil ka sultu ba ya kan ka kam ki dang la ban de ki parado persnam jungi te ainat ki parado persnam jungi kin kit kin ba ya kata andai lada shushim pisa lada haka karteng jong kata jong ka trade gate ngilap menta haka karteng trade gate jong o kadai bandung i barjala teng ngla suban classify ya barjala ru shim sanspa ya barjala ru shim aspa ya ki kali kasiru shim aspa bar sanspa pun ya kani ngaslo ba ka kalong ka jingkran kai bang ikran kalong bangin ya tei ikwa ban ya tei ndai bangin ya wo nia kai UMLA ka jirang uba sosnisot tun haringkat kinong elam jong ka Western Ribhoy Dorbar and Social Welfare Organization klekendo yo menteri katna boarding item mondal banyakren halo ka jimbam biang ka jingsam boarding ha kate than kate ka kinhon klekentu ban pen bhai ka lancha ka khatwei kilowat ka ba omla ban pen biang kat kum ka jingdawa ka ba minta na ka liang kumta na ka liang utei u menteri ula pentikna ban shimkhia halor kite ki jingdawa
Kani ka kinhun kalai kan do ru ya usembut menteri rang pak kejelau bak prasun tinsong bani keren halor ke jingdon kambandon no ya ke fire and emergency service unit hapatar kema. Nakali yang ubak tinsong ula pentikna begini ke jing temu gidang ya cakmat. Naga bentaban bo ke fire station hakate time. But mentasi banyak kendo ki arngot ki minister concern ki ba mangila lebra ki issue ki ba fair kam everyday but ka boarding ka jingle like ka about everyday but jingduna ka voltage nang kaya ka load capacity wilayo bane keren nakaposh ekor hagabday ba ka jingan tam hagabday ka fire and emergency services nagmenta ka banyo ka allotment nagmenta ban bu ka permanent fire and emergency services patatma at nakliang I minister ila ay kata ka jingkolar ka babyang Ka National People's Youth Front nin kasngi glapan long ke jingthang mombati happy sama sports complex Tura ban le burom ya ka rekambe ji sangma ka bla du no ela ka jing em ka jingja ka besngausi ka khat pratrik mata ubnai ka thain samgong jong ka William Nagar la suba ba ka jingsha penyap jongka ka dei na ka daw jong James R sangma bla petri na ka jingsha pengat ha pokso ha ka baki pulit ki dang ye thwet ye u ki jing tu ki pat ba ban thang mombati ka long ka dak ka jing ken mau ya ka man buat pat sadaka jing samjar ka ba arbendet nakaliang upastor bachan ji moment ulaya lam ya ka jing dwai na ka benta ka yeng ka sem jongka pat kum ka jing ken mau burom ya ka rekambe ki pat ba klai wan lang ben pen pau ka je teli bat ki ba yeng ha sem jongka ban pha ka jing ngolem da ka jing sngokia lor ka jing lip boarding man ka por ba ka jing bambiang ka jing tej jong ka library ka FKGGP North KHASI Hills District ka po ka jing lamu General Secretary uba Ricky Majau ne kasi kalaikindo Deputy Commissioner gre boyo Abilash Barnwal but ai ru ya ka dorkas uba Majau la pen pau ka jing ta ka bajur jong ka jing bambiang boarding ka ba man ka sngi pat ka jing puli jong ki khna school kham tam gi jaka nong kendong Ula keduru ke jing sniu jong ke district library bat kenturu ki bor badi khmi ban kentiu kerdan ya kana ka benta ke jing mentoy jong ki khna bat ki samla pule mentasi lawan kedua ibisi habai di artli kiman kawai kedai habai di bakal belat bat kawai kedai ke district library ke belat play pak slam hangni hapol district jongi te lawan aigdor khas ya Deputy Commissioner habai dia bat ka jingli belat kha apo kadong boy beroi ngidang sakhi dang hakini kita yo beladap ba segi thain patar khma hadu ba kina school kin hami banyak rali na benta banyo egalat ga ba biang ti kani kali away na kejing sakta ya ka district kejongi Ka Office Superintendent of Police Eastern West KHASI Hills kalapan long ka program pensong thu pat ba ken Shi High Secondary School bani kran halor ka jing khun ya ka jing sa thambor jing ki kinthe baga jing di drop kum shibenta jo ka nashmuk Bharat Abhiyan campaign kani ka jing lang ka thmu bani kai ki samla puli bani ki pat ba shpang ka jing ma ki ba la ban mi na ka jing di drop haba ajing kran kum ka kongsan ka Deputy Commissioner ka kong Anita Kharpor kala banjur ka jing don kam jo ka jing shimbenta jing ki pat ba ha ka bani khun ya kini ki jing Daw bakintu ki pat ba ban ai jing kershan ki riu shimet ki bekun persha ke jing di penbuat om ban penja burom iki Ngapian penmau hawani layak keren ya kata social commitment dan ya kata community action bagi yang trainer Anrat di kong yang ada di jenis ni, kabalan kong ini berkan mau, kalau hidup di dalam apa ada problem, ngin dari berkan tak, ngin dari bal, keren dari yaki, ngin dari bersah, pada ada ketika kemuan ketika yang pada apa yaki pada lain atau problem joki.
Ya ka jingle niam Behdiengkhlam ka behe do jong ka sen right to bela rakin dan kesengi ha ka snok tu ber kemai ha pedang ka jing ipu iping. Hagani kata masalah wan bani shembenta do menteri kata ilek kai ka sarkar jelau ba Shaklir Wajri ko mukongsan. Hagani kata masalah wan ra ye ki rong ni ki rot ha biar belai ka bedai ka pung bakentang. Barok ndriup South Lee ki rot la ni ki rong la wan ra de ki pat ringet nyam tre ni ki benta ba per jong ka West but East Giant Hills. Ki artli ki rot ki balawan ra habiar belai ki pen I shapang ko operation sindur jongkari baka jingkiu ki karkhana. Mentangnya pe ke jenglong jingman ke semeneng Tura. Ke jingkriak kelong arpu pra degree Celsius baka jingkriak kelong laipsau degree Celsius ke jing skam hau menta ke sing kelong prapu ar na ke shispa. Habapai pa chanong ba shalong ka jing kriak kalong arpu ar degree Celsius baka jing kalong arpu pra degree Celsius ka jing ngem kau hau mata kasing kalong prapu san na kashispa ka bahajuai pat ka jing kriak kalong arpu degree Celsius baka jing kalong arpu pra degree Celsius ka jing ngem kau hau mata kasing kalong prapu line na kashispa ka jing hap slap kalong lai millimeter kalak benar ka jing hap slap baka jing tit upar thar ki babun ki jaka Tura shalom bajuai. Shoban pois bukut jang tup kebor ni pe biang sesi ni kimat bekongsan. Jurup ke KHASI ki jaka jong ka lau maupat halor ke jeng keno ITBA ni ki jaka. Lapen kendria ikinong di madan ha kendai lat lingba ke jeng pen kelai nusip hanong ba shalong. Rakhi ke Akashvani ya ke jingdap kendai post nem di kinong ruai tenrai jong katan chetela mingi. Bat kershan ba Adelbert nongrum ke jing temu jong ke sarkar ban pen kendria ke besyong basa hatem yo molong. Ti perlok ke tula pois pukut jong tup kebor jing meta ke janmiet. Hadu mindi syambiang berpila syai ke si kumlei pi parot.